Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Uwei u para uba la ïap ka jingïatiplem u la thombor bad leh beijot ïa ka khunruid kaba la 15 snem ka rta ha kawei ka shnong kaba hap ha East Khasi Hills District. Ka kmie jong kane ka khynnah ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha phyllaw ka Ganesh Das Hospital Shillong ha ka 7 tarik u Naitung 2025 ka la ïathuh hadien ba ka la ipher ïa ka jinglong jingman jong ka khun, hynrei ka khun kam shym la phla satia. Hynrei dei tad ynda la lap ha ka jingleh test ha kawei ka sub center, la lap ba ka la armet la 6 bnai. Bad ong ruh ba kam nud satia ban phla namar ba u para u la dep ban byrngem lypa ïa ka. Ka kmie ka la ïathuh shuh shuh ba wat hadien ba la dep ujor ejahar pyrshah ïa u para uba la thombor ïa ka khun kynthei, hynrei ki pulit kim pat kem satia haduh mynta. Bad mynta ka kmie ka la dawa ïa ki bor ka aiñ ba ki dei ban kem bad ban pynshitom mardor ïa u para uba la thombor ïa ka khun jong ka. Jia ka long ba ïa ka khun jong nga la shah bat, ba la shah leh thombor ha u para Longwa. Te ka long ba haduh ba nga ngam tip te ïa ka jingpynlong kumne ba shah leh bor hangta. Nga shah kylli ka, ka ong ym don ei ei mo. Te haduh ba ki briew ki ipher ka jinglong jong ka, ngi hap ban leh test. Ka lap ïa ka test te ngi la shem ba ka long kumta te mo. Ka sa ïathuh kein ba dei u para. Katno snem ïa ki? 15 snem. Ki ong ba la lap ruh ba la armet. Hooid, hooid, la armet. 6 bnai. 6 bnai. Ngi ithuh ba long ka jingpher jong ka khynnah, kam long shuh te ka khynnah kaba long shait long khlaiñ, ngi ithuh mo, ki briew ki ithuh. Te ngi ithuh haba ngi kylli pat ka phi sngew long kumno khun, ka ong me lei re me, nga ong phi sngew shitom, ka ong me lei re. Te haba ka ong kumta te nga ong phi pher te ngin shu leit shim dawai noh mo, ngam i shait i khlaiñ te long ngi leit shim dawai noh, te nga ong nga tang ngi leit sha poh sub center. Da ngi leit hangta ba dei ngi la shim ïa ta ki la test ki, test ki nurse hangta, ki la test, ki lap ka long kumta. Hooid, ba la armet. Da hangta te ka shu wan kdup ïa nga kein ka sa ïathuh ka phla. Nga ong nga da kaei ka daw khun ba pynlong ïa phi ba phin ïathuh ïa nga ha kmie mo. Ong ba u la byrngem. U la byrngem ngam nud shuh te ban ïathuh. Ki phi la ai FIR ne? Hooid. Une u briew mynta u don sha? Don sha shnong hi. Te mynno phi wan pat ne, long ne ban hap smat pat? Mynsngi ba ar, katno tarik ka hap ngam kynmaw shuh tarik ruh. Mynsngi ba ar ba shi taïew lashai kein. Mynta phi la ïoh mih? Hooid, la ïoh mih. Long kumno na poh hospital, ong long khlaiñ? Hooid, ong khlaiñ ba shu long tang ba dei na snam. Kum nga kmie te nga kwah ba ka aiñ hi kan da shim ban pynsaja ban leh katkum ka kyndon mo ba ki don ïa kum kine ki jait briew kiba shu wan dusmon ïa ki dang long kum ki khyllung bapli mo, pat ong kita ki samla namar ki dang khynnah te mo, na 15 snem te nga kwah hi kin ïa ki ba kin kem beit ïa. La i shong sa snem kat ni. Na ar snem. Nam ki test kiba don hapoh PHC Umsakhnam ngi la pyndep, la test. Te kaei kaba don pat ka ultrasound ngi ka pat don na Umsakhnam mo. Te ki phah wan kein ïa ngi shane. Phah wan shane te ki kylli te nga hap ban sumar beit ïa ka khun jong mo. Ka dang don pdeng jingim. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.